Nadu kasngi kabau Emiliano Martinez goalkeeper ka Argentina ubalala panra ya kanam kumu Nongap gol ubatbet akaperthai nadu pakari kabau yo ban mikmat ka yo banra ya ka jingjob ka World Cup kabala pelong usenam arjar arpuar kabala long Qatar baunbu akarinsan social media Instagram story post ya ka video jong hybrid Samborlang Rynjah berang riusnem kerta ubana ka Shillong Mail keneng East Khasil district Meghalaya ki babon ki club kilas dang menterwa Ïing Ïarap bat ki riushimet pan Ïing mut Henry hadu ka sautri jemang arjar pusau nginum pat la mentip Shano pat uni hybrid Leit kumba kalong hadu menta kila don ki kato kat ni ki kinhon lani ki football club na India bat shabar ki blakwa ban shimti no hybrid Samborlang Rynjah bat kawai ni ki club kabla pahori India kabana ka jilla Punjab ka Minerva football club kadai kabla dep man pensngau haki bahayeng hybrid Samborlang Rynjah bakakwa bane soy kontrak bat donru kiwi ki club ki bana rithor India ki blabu kaju kajing terwa haka video ka balapau perthei lala banyo sngo yo director ka Minerva football club academy Rynjah Bajaj pan ong bola shot biet banyo I ka video ya ka jing tebet jong hybrid Samborlang ban apkol wadlau dang dei tang hybrid ubdang riusnem kerta kumta ka Minerva football club academy ka doni ka jing tmu ban Ïing ka uni hybrid bondang Pyntbit shusho yala de bun long klore le kai kari India Rynjah Bajaj chula terwa sundan ban ai ka scholarship klem da don kam show pan pen I ka jing tebet ka jong u ne ban le ka trial bat ka academy kan pen biang lot iki jing don kam ki jong u Samborlang nadu ka jaka puli jakasa ka bam ka di ki tiare le kai na lor kini ki jing terwa hybrid Samborlang ula paru ki news channel ki bana nongba Delhi kom ka CNN News 18 ya ka ba kala don ka jing ekran hapdeng jong u da ka jing sanran kuni badru kilat pathai khubor ka lengkari India haka saw tarik ujemang arajar arpsaw ka Rynjah apo ka jingilam jong walking president jong ka sengkur Rynjah central body ba joy Rynjah kala Leit panyekendu ikikmi ikikpa perharingkat man punkop buram hybrid Samborlang Rynjah habakran halor kani ka jingwan jongki na kaliang uba joy ulai thu ba hadien ka jingyo banekran bagayeng kasam kala don ka jing penbet ba ka Rynjah kan shemi ka jingkit kli man shong perkhat ba hasyo ban Aiti te hybrid lakadei shakano kano ka kanhon ne ka football club kane na po ka sengkur Rynjah central buri yung kani kasi jantia ito kumne best of luck for your future endeavor Master Samborlang Rynjah. Ïing hi pun ni presiden nga yung ba Ïing hi kakwa ang naka sengkur jo ka central budi na po Shillong bagen mi un pet yung kana kanang unumngat ha kana ka apot subuh taw la balik liat tang ka football karba ka education sedang hendu sedang mumtip ka pa kamiat dengi nak aku ni wan ba ikwa jitip dan nak Ïing hiru bila amut hiba ka baki Aiti sa central body dengi ru kundang bela ekran na meeting mennya ka but ba kana ka kam baniat na sakhamat nak liang jong ka kurhi ba dak liang ka Ïing ikwa ba maki pindadan kata ka agreement sa bu ni khna jam sa ko ipat ka bentah jong ka jela ka jongi lada kami ra ba club lembau director jong tu bedi pu anar ma jong tu ada sibit debit na ekran betul na kabiang ingin jam sakhamat ene ka kam okay. Kumbalong mentah empat ya rai raban Aisen. Mentah karai kalau long ba nak kaliang Ïing dalang kimi persa ukini jong Ïing ba Ïing hi berkawai ba nak kaliang unit jong orang keneng bukan tu kilai senong kilai Aiti sekretariat body ingin le ke ban kam nang sedin. Shushu ba joy lo ongru pakat kum ka jingyo I na kaliang kakur kabha ba hybrid Samborlang Rynjah baun Leit cheki kanhon football club ki bana shabar ka jilla na ka benta ka lawai ka babiang namar kumba kalong bahaka jela Meghalaya hi kampat da biang bha hakaliang ban kintieu yaki kamile kai kabala ban ong baka sports policy haka jela Meghalaya kampat biang nak liang jong ka kurhi ba dak liang ka Ïing ikwa ba maki pindadan kata ka agreement sa bu ni khna jam sa ko ipat ka bentah jong ka jela ka jongi kanang baka gi ga pat ki footballer dan kat ne ki kiu hading katukan sen ki kino no nama boleh dan kamdan ke guideline ke babiang ngone khna kanom spoil ke karya du ga ha buli sabar kama unisong sulo kan kalaban ka karya du kalaban flop sen kejingwan Leit jung ne ka diga kentiu mo kalong ba ni bajon vice president jungi udi tai kendrat hi balai ka ne ka kabu gonang jam
Ngatrai nakaliang ng binaba kadwi ka top don suwi club kumban bagan ki East Bengal dan rai no khna da dembakala da kayau bay ka taka kayau bay ka blay ka jungi ka kerkhui ne ula ban poi sa siliang du yauru ula ban poi club hebe ka Manchester ka Arsenal ki City bebet akademi bami lang tu ka kerkhui ngam orang bakur dau no khna rengkat baki member Central Budi mau nang kio nang nasikmat bat kino ki ba activity ki beda ba kijong nang bud dien mende ban sum bandai tang lalit sa minawa inklet no em ngangan bud dien na bun ki parok jonga ki petri dan khar ki dan Punjab ki dan bud di ramba jong kiru ban penpet le menu khna